nga ai ku blai ya phi baro kinong page ya ki video nang ba kanaga channel ka jonga balada pisngo tenat ya ki video ki jonga sumba subscribe like share ru saki parlok ki jong phi ka Iran mentakla plila duno ya ka Strait of Hormuz. Donald Trump ulang baga jingkang ya ki chat ki bami nagi port jong ka Iran ha Strait of Hormuz umpat weng kat baga jingya kerana sub hab deng ka Iran baga US kampat boy siaka jing job ka jingkang ya internet ha po jong ka Iran ka dega ba jrong tam ha ka history jong ka berthai ka Iran kalapan pena bakala plila dun ya ka Strait of Hormuz ha kini shipos ngi habdeng kajing sangai yasiat jong ka Israel pan ka Lebanon ia kan nelapan penada u foreign minister jong ka Iran u Abbas Araghchi ha ka khanniu tarik u Araghchi ulong bayaki commercial vessels la shalandud habdeng kini shipos ngi habdeng kajing sangai yasiat jong ka Israel pan ka Lebanon kat bau Donald Trump pad ulong ba kajing kang yaki chat gi bawan kidum penyang na Iran leng baga Strait of Hormuz daki sipai jong ka US kampat kut tan hadu kacing yakran nesuk jong ka Iran bad ka US kan poi syaka jing job padu presiden jong ka US ulong ba ungit scam baga temahap dengan US bad ka Iran kan sakut no shen kiru bad ba jong ka Lebanon kila penlong ya kacing lek kemen hadin balapan panada ka Israel pan sange yasiat pan ka Lebanon hadu ka khanniu tarik ju banai April arjar pundriu ka jingkhang ya ka internet hapo jong ka Iran kalakon hadu saup kondai sengi pan kalayo ru ya ka record nationwide internet shutdown hakmat jong ka berthai ha ka bala khang ya ka internet selonsar ha baro ka wei ka ri